Kani kalong gajing pyntip paidbah bau ni khuna samla shan Berlin nong si arsnem kakerta nakasinong nong maulang niang West Castle District umlong ukhna uba biang gajing mut jing perkhat lakha dunai i umlong normal kumbalong lemmangi kumta lada philap bat syam hagamit kayong wat nom penmen sawi i sngoba nrai simlam ya gajing yarap jangi dagaba pin phone hakini ki numbers kibang ngilatai bhangne lani lada phimla ban yo ban phone phila ban IT haki bor bulet khnang bangin la ban lek shawi i ngi kum ki trai ngi thu shapi bawat nam shifting ya ne khunna namar judon ya gajing penwit ya ke imlang ka salang ya ki kenthai khna judon ka tamti tamjan nrei isu ya rumai lati kat sabalap sabasyam kumta share lam ya ke ni video haba phila lab video i